Ngai kublai fi we baro nganget kamdai ka basuk pinwan sekni ke jaka andrai hawala ikut diet U Trai te poi vi. Amen. Sela ikut diet U Trai. Tadeng tangi dona kene ke jaka. Haka jaka ka bangin ya kren, haka jaka ka bangin ya peliu, haka jaka ya ka bangin ya yethu bat ka ei ka budan man kren ro hangi. Kaktin sublai ka ong ba. Kini kidak kin but ya kita ki banget haka kerteng ka jonga. Be no iki soi. Nang ta, pinle skei dah. Pin kren ki tlit ki batmai. Nang ta skei dah. Pin ra no iki besen. Nang ta sa ong skono dah. La fi di ya kano no ka peniap kano pensneu fi. Bat fin bu ya ki kti ha ki bapang bat kita kin kia. Fi ha bu iki kti ki bapang kamut tang ki bapang ki baken jado. Dah bu iki kti bapang baken jaman sim ro kin yo kia. Amen. Ngam tip pi dan kam jing pen kia ka ba kumno han ringanget. Abang isngap ya ketin ke jong velai ka dan ke keti ke jong velai ka ban pen kia ai fi. Amen. Kini kedak kin buat ha kita ki banget. Banganget kini ke sngi kan don kata kedak ke jong trai ka ban buat ke jim ke jongi fi mi na kini ke caka. Amen. Pia jam kata ka buat na din. Namar filawan hai. Filawan ha ke caka ka buat trai udan. Ban ngangai pi mi nang ngai jaka juga jingit ngangai bakal dur kmat jong pi ka men sim ka jong pi kan pu mut pu mat namar wa filaya kendo od trai hoi bu ha ka perthai te ye kendo ngi ya khlat no da ngi don bu trai ngi don rengkat be bat u chano chano bangi don amen ha ni ka por na showing police ktin ka jong play tong in ya benar ka jing duai trai ni ka por ngadap de ka jing sungu ba krai me melabu ye ni ka sngi ka ni ka kentai ni ka por blai ya ka bangin ya kendo bat me ba trai oi bangin snap ya ka ktin ka jamen mar me don man kren hangi ke ai ke ko trai ka pla ya ke ko trai ka ban long jingker khu ngi ko trai mar ka ktin ka jamen ka no mi no klem ka bor klem ka jingker khu ya kita ki ba pediang ya trai ngi pediang ngi ka ktin ka jamen ka ni ka por na mar ngi tip kan the bless ya ka jing im ka jongi melong blai ko trai hallelujah bolong pa jongi Patrangi ai ngo eme ko konrat ni ketien ka bamen kren ngi penslek ngi baro ngau kren ngi bas ngap baro ngangan snap ning kong bangin yo snow trangi yo snap lang yo bam lang yo pediang lang ni ketien bakan long ka bor ngi keteng jisu amen bat amen ngi puli bat ngi ni ka por na ka shiti ka baar upol shaw Timothi ka nong ka baar ka khot ka balai ka ketien ka jong blai ka ongom ni mami namar kata to sha shitom bat nga Kumusipai babha u Jesus Christ. Omdan ubapen so sat ilade daki ki jong kani ka jingim haba ulet yele thama khnang ba unyo pynsngewbha yauta bolathung sipai yau. Kai ka thong jung sipai. Sipai udu ba dan hamadan thama de nam de bile ki jile kai le se kum mantabun ki sipai mobile ma. Sipai PUBG bun ba. Ktin joblai ka ong ba Mur singi mudur baik baka jing sipai ka jing angnut ne ka jing thmu ka jing sipai ka de ban job thma baik. Hande ka ktin job lai khlam ong ya ka ta bangin job thma. Hoi kata ka di ka ultimate ya ka bangin job thma. Hande shuai ka ta ka ktin job lai kham ong ba pil hajit ya pi ba pinya job thma. Ka babel ka ong ni ba upol utho si Timothi ong ba mamien namar kata to shashitam bat nga. Namar upol ude ba shashitam. Sipai de na mi shashitam. Teng-teng ai kinduk tiki perlok ibadon sipok kargil ki ani kriat baistai. Ani teng-teng uhiar kuli na tip teng-teng semendai ulat. Dai sha stam ju her men sim yang ani tip hakan ko por sha ambush ne men sha thombor tip kas ir ka men sim. Badag ki spai ban kong bapoi posting stay okia. Ir men sim ha namar kidana ka jaka ka basitam. Bad upol wong yau Timothi sha stam bat nga. Sha stam ong sha stam. Usipai wahaban syastam. Lemda kumta ulamla ban long sipai. Tadeng taladang idei ki jong trai u komandar jongi nang kong de ma ubla syastam. Tadeng tau ong baladap hibi buat dia nga. Mdei ba fin syai be ka bes and remir pin haban syastam lembat nga. Tadeng ta ktin ke jong blai kong bahaba upol syastam u ong u kuntulang yau Timothi ong ba Timothi meru menaban syastam lembat nga. Kom usipai babha jong Jesus Christ, a faithful soldier. On faithful. Pilong faithful na mi try. Haka jing sha shitam bun sin bun ki bru ki phai din no. Ki ong nin le ni sha shitam bun ki bru ki thu inga ki ong ba
la Shakri U Trai, la Mani U Trai, la jinge, tentang wan kastur yang, tu pai dia nak me. Mene dan TV bang, ngala Shakri U Trai pastor, ngala kekian, ngala ki berkhoi. Re baydon lang bat kipor log yang me yo nong iu, mem tapi rai kho pang man. Pang sia, la rai kho, la pau ki ngap. Amti pastor na ru prim trai na pang mi te. Anu ki perlok yang men syai di ban ngi me sngat me pelong di biang me. Di hana man sngat men pelong namar men syai me don ban ngi me sngat me pelong. Natan du me labut yu Jesu na du mong ngangan Shakri no trai men ta me pang mi sitom me ikordit. Di no da kan ya di biang ya parti biang ko men syai men sngat men pelong. Wong wong aingu trai fiong ya fiong chal me ta tang spek la biang. Ta telakut. Tading ta kumba U Trai ulang faithful yang ngin lang faithful eu. Kumba u Paul ulang faithful u kenturu eu Timothi bo ulang faithful hagata ke jinglong sipai ke jago. Marken ma bangi de ki sipai ke jong trai. Amen. Ngide ki sipai ke jong trai bat habang idan ni pertai karan be ka tamaman lagas ngi. Takada kum sipai wat mut bang chi biang mai. Teng ke penduk mesim. Tama kwa abang efi. Kum sipai am ya ine hakatu tama Kargil ngapet bha ki sipai Pakistan am ki yo na jrong sipai India ki kawang me nang tina na jrong sup hate ne le tama ndak sipai India am ki klem ang ni pai din ya pet no si yang am ki klem give up but ki dalong si ki bachelor namar ba ki dai ki sipai tadai ta mangir kum ki sipai jong trangem dai ban randin la da ki jing ki wan sa fire ka no saitan lay Finum kem ding sa fire. Namar ngidan U Trai. Amen. Tada habi bidan U Trai. Wat mudur bapin rem. Tangba kam da di hadu kata bangingin job ya kata katma. Kakting job lay kaklam kot ingi hang ni bangin job tama. Kawan ra ang ni ka ong ba om don ubapun so sat ildi nagi jong kani ka jingem ubhaba ulit tama kanang bu nyo ban. Pensubhai no, you tahu lah thung sipai. Setiap nam hang ni ketin jublai kaong, mendai ban job tama, Henry ban pensngewbha. You know, you tahu lah thung sipai ni. Tapi thung sipai ni tip, mengiap ini lihat tama. Ngim tip hat tama dari si yap ru. Teng hat tama mendai teng ban shulet ban shu embet, hat tama teng yap ru. Henry ka jingkli kalong hatu pi pensngewbha you tahu lah thung sipai pi. Abang yak ni ke pertai, teng jing lek kin wan teng ngin yap ru, pergi jing lek ngin yap ru. No problem. Tambang ngim dai, man pai dien. Amen. Kamu tambang ngilong banget am ngin job bet. Ketemu tambang lalong banget am ngin klan bet teng i banget telah duai apa duai yap no hi. Teng kuno kumta. Kata ketin jeng belai. Bukti pang nyok hiak no. Teng kapelengok ingi. Kelem yok hiak. Henry nga aingo you belai. Bagita ki bapang em ki klem give up. Namar ba ki pensngewbha yauta ubala thung sipai yaki. Hagat ma ina ban yap ru. Tang ba klem pai dien man set kelah ya kari. Klem pai dien ya kita ki bala khot U Trai. Man set kelah U Trai. Amen. Tadau jaga beja jem jungi. Tentang piong ngan lat na kita ki syak pen sistem. Ngan lat na kita ki syak keren banyak double 6 lay. Kau abang ifi, baktiin kejong belai ke kat tangga wayangi, bangin pensngewbha yo tahu lah thung sipai yangi. Amen. Jagal baca, longgal balong, ngan pensngewbha yo. Amen. Atip mau tengi kan ni kado atau bahap ut ni tak kebeneng telak yo itu tikina. Amen. This world is not my home. Ngai pertai kam dai kejong. Dai kebeneng kari kejong. Ngila ban misi ni ke pertai kat no, tamung dai ban misi kebeneng. Amen. Haleluya. Takada U Trai la khat ya fi. Pidan kata ke jingpang ki dan ke jingle. Ani film la bestut tentang yo tia tentang yo dam tentang kawan ke jingle jim fi ndai tang ka wei. Wanu pun so si uta bla thong sipai fi. Wanu mangan i no ni boleh ni thai stu yo sngo ketin jo boleh thai ketin jo ka aju jing em kum ni kum jo. Ka abang fi wat nom sngo kum ta. Wanum dan kum kata ke jing perkhat ro mangan pai dien no. Namar sisien bla thong sipai. Imla an pai dien. Ublay umday Shakri jongi. Ya ka bangin syuong mangi ba un syu lek bet. Udan la ka jong. Ngikran teng ngi kerdo teng pray. Payu Jesu ka leng wan ka ryong uthia be jai aram se.
Cái dom siya the glik nyat ya Jesu me kino ngi lai yap ne. Teng you Jesu ngi mut ban command me ta. Mele me Jesu menta. Petros dite. You Jesu bukan orang leci Jerusalem sakam ngada kita men masan ngan sa sya am ta nga sa yap ta ka sngi ka ba lai nga smi pat. Petros, "Wan chani Jesu me kan start me kan babi jung ta me." Petros usnang you Jesu. Jing snow start. Jing snow nang Jesula. Manyada mangaya me. Dading ta haga for ka bal akam siya you Jesu ipeniksa ati Petros. Shim da ka wai de wow mat ya ka skor jong Marcos. Pi teng I kombo Jesu long helpless de. Teng I kombo Jesu em ler kam eram. Teng haru Petros oi lang taw Jesu sheming to ka skor pendat yang ne. Bela di belngo am jawab Petros temu kulam I kata. Kitu boyo pendat skor kum sngo ba ka miracle. Namar kalong ten sado kata ka situation to ka por. Walau try le makana ka kambar kimi. Barhaba kile iu Jesu am hagading pana am bu klem le Yuni la baklai mat bangi but inu Jesu. La mudur bet. Oh Jesu ni ham hagading pana. Jesu syabe. Petros dong la dap tat. Lang show ban but inu try pat yap na. La give up. Namar ki kumbau Jesu mla le Bun sin bitip ki brio. Pai din na try ki kumbau Jesu mla le La dwai si dwai. La kerpat. Layam Jesu memat medan sedang sekar tatien po Jesu dan ketika jom layong kum sipai ya ini abe jap sto jakar ba jalong kat bolong nganum paidin na metrai namar mewla tung sipai nga mewla peneminga mewla khot ingat ngan pesruhawi tang metrai amen tading ta jakar ba jalong kat bolong long faithful if try kumbu Paul ko ha ya Timothi bon long faithful kumbu taw sipai ba compare la de so sat ila de pen so sat ila de gini ke jing em aba ulai ya kata ma man ka sngi no kata ma kanam gin yo apa so ba ba kita bla thong sipai ngi tapsto sipai ulaban yap re un long bi sipai long faithful amen law Paul ang langa em nga yap em ngan David nam tau tra nang yap yu chimen toy dengan nam phai dian. Hallelujah. Tading ta sakabaar hang nepat. Kabaning kong utray khot yangi. Bangin long baik kita ki pynsngewbha yo. Nengkong kabaar. Hang ni kong bat unu ru unya le ru ya ke jingele thong. Anom pan phong pan sngiat ya u lemda unya le kat ba de ka rukom. Hang ni pa ka kren am ya unong yele spot. Kay ka thong jong nong le sport kade bu nyo yo medal ladau angnot ban yele ke no ki competition angnot be ban yo ke medal la bun kata ke jingile sport mentali ke ngitip hang ni por ke Olympics ke ba hedo la ke football ke World Cup ke cricket ke World Cup ba kita ki player am ki kwa be ban yo ya ka cup ni ta ka medal ni ta ka trophy ni ta ka nam Anda ketin ke jom blai klam khat ingi kum tapan. Bangin job na bangin rem klam khat ingi. Anda hang ni ka ong. Bangin yale kat kum kata ka badai rukom. Kam dai kat no bangin job nangin rem. Anda hatung yale nam kat kum ka badai rukom. Tadang ngi kum ki athlete. Hoi hawaning kong la khat ingi kum sipai bangi dei ban. Persubhai to bala thung sipai henrei kat kum ki athlete ru hatungi yale kai nam kat kum badai rukom. Tarau trau khot ingi kum ki bangai hatu ngiyat nem kat kum badai rukom. Ngiyat nem kat kum kaktin ke jong blai. Namar kaktin so blai ka ong ne balada nur unyale aka jingle thong anom pen phong pan sngiat ya u lemda unyale kat ba dei ka rukom. Kamut ladang yele kat bangile langi poi makana satai se khamat ru. Ladang ngim yele kat kum badai rukom da poi satai am sha disqualify. Namar ba pinupay ko maka 100 meter race msa si LM don tulan ba bay untul la instruction lo fa ba phim dei ban cross tulan kata ka dei swaban real to kusuray am dei banong 1 2 la her am hado 1 2 dam dapat dam sa her tading ta habyang timing hamare ka kum kurukam dei ban pay bitik tulan dei ban cross tulan jong kibreo ban poi no sa track kibreo nga itu wi nong ile Olympic to sngi klem give up habaw mare kapat kini galbong ga jo ni ka albong henry
Hoi kira wan rak dak stersyar ong lelem. Umare kun ti tenong mare tu. Haduk ba. Kupa jong uwan yarap. Kita gino mare skamat gila job lut. Rem klem give up. Umare ba dak ba deko. Haduk benda poi ke finishing line bat barok poi ke stadium. Ki yang lut baki ai kublai ki ai jikap ti o. Ka bomut hi. Bauta bom mare. Bo pendap ya katong. Uyo e ka nam kambun. Wala dam yo e medal ro. Uyo e ka jingero na kata ka stadium bor koi. Kadai yang ni kan mau kan ka wai kam dei e kan no bangin job ne bangin rem. Re hatung ngi mare nam ka kuma dei kom. Hatung ngi give up no nam tang histang tanti. Dadai ta la fi let banlong unong ile sport hap practice. Tagada hap case step hap practice saga bakan jado hap practice kat no tam haga bakan jaman sim ngi hapan practice. Amen. David wang ba syuan mi ke sengi. Ada ngi hap ani case step. Banyak practice, banyak paham yang ni protein. Protein, mesti banyak eksa bisi deh. Gibam protein, gibam. Oh ni tang dawai oh dah fisial. Eksa ni tang beli dawai fi kan ni tem deh show banyak eksa siapa pilih. Haka ketin ke jong blay tem lak bendang steroids. Ben kesan lak pen heksa. Haka tak eksa bukan jaman sim lak bendang dawai. Ngihap ben tresitom sisa. Ben pulih ke ketin. Mengin duai. Bangin pulih ke ketin dia tak mus pulih raya tak pen yang nak berai ni jong samlan tu lak biang tu jisu aingo email amen ni biang mau try jisu lak biang tu bye bye. Sibuk mentah filih lemar step cuma rek tong ni. Itu minit lah biang thaj lah pangsa. Minit tamare lah thaj na. Ta tapi sa no li long kum ta. Ba ka jinglong do teng la kham he ngi la trot no ten rei ha ka jinglong mun sim ta ngim de ban long kum ta. Amen. Tadi ta do samla practice ba. Namar ka nik investment ke jang fi ha ka jinglong samla ha ka jinglong temen ru em pin kalan. Ladang ingi invest ha ka ba kan jaman sim na do dang samla em mut da temen la sha em kan yo jimtoy namar balai. Manta dang samla em dang biang aki kemat pule. Dang iba. Setengah nu em lah syari ki kemat. Ladang dia high power kemat lu. Ndai na kata ka jabieng la lun. Manta dang biang pule ke ketien tap pelang pen ke show ya ke ketien ke jong blai kat bala. Dal temen la sha la kan mau bel. Tadai ta ko no fi kani ka dei ka bau trai kwa ingi bangi dei ban invest li ngi di ban le kat kum ka rukom ngi di ban im kat kum ka rukom na ka ketien ke jong blai lamda kum ta nginum yo e ka pansngiat. Pidak mare kan no ru la kam dei kat kum ka ketien ke jong blai fi klem ya le kat kum kata ka rule jong kata ka game. Finum yo pansngiat. Takara bile cricket ha bile kat kum ka rule cricket. Football ha bile kat kum ka rule football. Nakano no ka game kidan la ka jong ka rule ha bile tik kat kum ka rule. But kum Kristen ka don ka ni ka rule book ba ka ni ka Bible. Amen. Ngimla ban ong di Kristen ke kampak syaitan. Tadeng ta habangi idai kita kinong mare compare. Ngipoi nang ngipoi henry ngimare kat kum karukam. Nane pisgo wila de bang ifim position reda pia ine. Tapi po Islam makanaru ki angal kinya tap kti borok hoi ka benang. Amen. Hallelujah. Kadai kata ba fim day man give up. Devin mare kat kum kata karukam. Sidong tu we breu ngate wang na ti pastor loda ngim la menyerap iladi nei kumno blay nyerap ngina. God help those who help themselves. Onda na kita don ketin blay bang. Teng ketin blay sino ketang pulap bang. Pulih sedang rakut lawat lu lap. Ana God help those who help themselves. God helps. Go blay nyerap ti berap iladi. Wan lap halas di Chinese proverb. Tu ong di ketin blay. Tateng bun kuri wong ketin blay kong blay yarap ti berap ilade. Ada la menyerap ilade dan kami itu blay. Kita ngila menyerap ilade kan. Blay nan kami blay. Namar ngitep ngimla le. Uji suong kalem manga. Ngimla le. Tegri kita abang ngi Sngi U Trai. Ngim di ben Sngi dikin yam kirukam. Bun sin ketin ju blay kong ikatan ngi pulir na kolasai. Pulir kalau nang baar khot baar fo kong. Lada pilayap no lembat ukris na kita ki jikai
jong ka perthai balai la kumba PM ha ka perthai fi sha eldi hakin yam girukom wong wat kata wat mat wat teba ki bakum kita kin jotno haba pendan kam kal bakum ki adong bal kita ki jingkai ki breo ki bakum kita ki don sisha ka jing thaunang yu jing thaunang start kamut ka de ki bu thau start bu le start bu thau hi ha ka jing mani kat baman mut mani no kat baman mani kat baman yu blai in mani me ka aman blai mo ni squat man le am tu mi le bai me pediang bai mo tentang imani yu blai kat mangiman ngimani yu tara kum ba umon tering tak tin ju blai kong bada ka jing sungurit bada ka jing pistam ya kamet nrai kem lang ye hawi le ikat ka jing persubhai ka do kadai tang ka jing persubhai ka do tering tak kamantoy ngi babon ki jing le niam ki jongi am kadai shule la ka le niam klem da dan ka tin ju blai ya tau into modify into mudur pot bau blai un kemen tering ta ladang ide ki nong ya mare ngi hab ban ya mare kat kum kata kabadai rukam. Amen. Kat kum katin jom blai. Kat kum karul katin ka jom blai. Lam da kum ta nginam yo pan sengiat iram. Bat sakabalai. Kong hang ni sepang uta unong rap. Kong ni kadai ya unong sumar beri ubat 3 minit ban yo nang kong mau nakitaki so. Kong no? Kadai unong sumar beri. Pi uno nong sumar usumar daga beri boleh usumar kadau ukmi lanti giso dada unong rep utrai sitam bonyo age ya giso hada ka ktin jom boleh hang ne ka khlam ong ba pinyo ite giso na pinyo ite giso handrai ka kran ni ya ka jing 3 minit ko ong ne yung nong sumar beri uba 3 minit ban yo nang kong mau na kita giso ka khat yang hang ne ka jing 3 minit kum kinong rep ngap 3 minit Tara kum ki bangai ngihaban 3 minit. Madanon sibon ki lengka ya bangi haban 3. Ndai ta Shillong kristan thia hayeng. Ngala ya cepet email dia lah best tip top ngala best. Jisu wano, sino man kataro. Where are you? Kloy wano. Ngala ready. Man jing rang no. Ngan her wish. Ngan shu her no. Shirwai ngan shu her no. Shikari banga it. Shong hayeng orang ngan shu her no. Klaim da 3 minit, nakamata ka gospel, yun ang try. Yo iram. Tadi kita kuam nang ifi kum kinong rap, ngihap an 3 minit. Ngihap an 3 stam nam da ka gospel. Amen. 3 minit. Mdai ban shu 3 tang balai por, nen 3 tang pengisu biang. Ani tang ngisakri utra ngihap long ki smart. Ngihap long ki 3 stam. Amen. Hallelujah. Ting ta mangi tres tam ngangai bu trai khat ingi mangin trai gero kam bu per bu ble lo khat ingi belong ginong duai ngi don hakata ka intercession ministry ma bangin intercede nam ta kiwai tres tam ra ble khat efi pidon hakata ka ministry jong ka deliverance ne ban duai ban back soi ban ile ya kata tres tam ta kata ro sui pet ta tres tam amen duai pan bo no trai tres tam Lalu boleh lakot dia pi, mapilang nong islok, trestom, develop ia lah dia, amen, trestom ketin jom boleh. Tadi yang tahap ngilak tak lupa ada ketin ke jom boleh mengi trestom, kum kita kinong sumar beri, i trestom ngini ho yusa. Ketin jom boleh ke emphasize sang ni, lene ka banjur ini bangin trestom, amen. Lalu boleh lakot dia pi belong nong ilap gospel ya lap bet. Lalu boleh lakot dia pi belong kinong ai bet. Tentang menang ya lap, tentang menang le eru. Terus kuale kim takam jo boleh lep no. Boleh yang tu abi kene se kam jo boleh. Boleh yang lakar ku ya pi, wa pi nai se kam boleh. Teng ta. Lo tra la khot ya pi. Le bet ya ta. Amen. Ndai ban ngamla ni asu benut ni su thai ni su jeram ni. Duai su thai ni ban le sakli su thai ni ban ar su thai ni. Kamu dah yok subang. Tentang boleh saya boleh doa try I. Setiap. Ndai pastor ko apisa. Ndai lada kim I, kumno nyalap. Try ko ingi ngintrestam, amen. Lada ngi ndi mintre kam ngintrestam ka kam, ndai ben yok jikru ile de.
Henry baki wei kini jingkarku. Amen. Haleluya bang asno kata bu trai uang itu kisenran ke jung habaki kilet Bantei. Nangi puli na Matthias kalau nang kabisipau. Kadukot kebesan kong yakini ki klarngut u Jesu la pa no bola hukum yaki uda ong wat lej aga lenti ki gentle haga snong ki kinja Samaria ru piwat rung. Nengkong ong wat num lej kita Henry pin kam ya lej syakita ki langbrot ki bala jano na ki yang Israel kemut syakita ke bapi itu. Lej syakita ke bapi itu. Henry pin kam ya lej syakita ki langbrot ki bala jano na ki yang Israel kat ba piyat ru tu ya lap tu da ong ke hima ki beneng kalajan tu pen kia ki bapang tu pen khoj ki ki bapang yang tholi tu pen empat ki bayap tu beno ki sot pila pediang pin ai wat je buk lepai ke kesiar lemne ke rupa lemne ke rong lemne saipan jongpi lemne ke rong la ke lenti lemne artli ki jingpong lemne ki juti lemne dingdo na ba ka deyu Nongkhryiem ban yo ya ke bam kamut aba pitrai sitam pidan hok ban yo ke bam bar ka om ne ktin jong blai sakano kan nong ba lene kan nong rit ka ba pin leit rung to wat u ha kata u ba Vietnam tiang ta fin syong tan da fin mi no ti ha ba pi mi apo kata ka yeng pin khublai ka la da ka yeng ru ka long ka ba ibet si sha a da ka jingsuk jong pi kan wan ha kata Henry lada kamlong ka ba ibet a ba ka jingsuk jong pi kan wan pai no pa da pi ka ba mot lada pi rong ka no ka yeng la ka yeng ka bless ya fi ki sakri jong trai kata ka yeng kan long ba kerku. Amen. Namor taong kilet ngangam tu kilet siang tu. Namar bakindan kita kibriu kiban kerku ya fi. Talada kimdan ba kerku mi na lang ta. Maka jingsuk ka jong pi wanum haga ta ka yeng simna. Ka jingsuk ka bakran mi ka jing kerku. Simna itu jing kerku wanum kerku itu ka yeng. Maka tin jublai kong lada ki ai ya ka mi pi tang sikuri kerku no itu ka yeng pan. Mula da kimdan ban ai ya fi. Da kidan ban ai tang ka kriat tang sikuri ru kinum do no itu ka jing kerku ka jong blai. Tadai ta kan mau. Ngasi ong kata tentang ki pastor ki kain mi kum ki marau be. Ngasi ong kata tentang kam jong blai. Di kam jong blai ai. Mo pet ke jinga ke jong trai pun ni mingi bun sen ki bri kum kain snap te kata justru yap ding pradap sta me yap. Siudor ne kata. Yo ati pi bahap siudor ka bumut hap tristam na. Ki su thu pleng trai hadu kat ni. Pleng haduk kat ni. Bila dia dung teng wipin laut. Try kat no. Nu ai yang ni. Ndai ta kwa amnong fi. Ni haban tristam. Lalu try la khat ingi ngin tristam kum kita kinong semar beri. Bagi kita la try khat fi ka no ka kam. La khat fi ka no ka benta le ya kata. Nu try. Udai ma uban le ki kam ba dan kam tang weu kena. Uban ai santli kita kipu, but artli kita khala abyang. Sanajar la amsa. Tram dan kam. Iki priu ki balaban ashibun, ki balaban dan kam tangi we ba ai da ka do not. Utram la iki kamba. Amen. Ngai utran kerku yangi. Wanai boringi ban ngai un healingi. Mga ngoi ka tanga ju ongi ka ni ka we. Lada don la pring jong fi ki ba ai se kam jong blai pi ngo ba pi duk nei wat ai shu hero. Kanon pring fi ngo ai shu blai ngaduk. Don. Fi ai go in expol ni fi ai ka taga ki so nang ko ki jengo. Na duk fi ai kam jong blai fi la duk don Don. Don. Ang poju ibi ba ai kam jong blai ki duk. Try ongan pli ki jing kang jong ko nang the buk lor jong pi ki tiar pi dam chle dum yam jaga shu. Wong tunjuk kata wong tunjuk. Wah giwi tunjuk kan. Talor kan ikapang. Ladang ngala karku ya fi. Ladang ngala belas ya fi. Ladang ngala ai fi usumbai. Usumbai u ai tang hau tau nong bet. Bu nong bet u deu nong rap. Tadeng tahang ni. Kumu nong rap. Ni haban bet yu sembai. Amen. La bet sembai. Ngitip u tau sembai. Unum sakut sak kandau sembai usami. Dalami u tau sembai. Mi wei udieng dalam mi tu udieng mi gay kisah tau sok di jeng no pat mak sembai ma pi tau sok di jeng no di jeng pi example kan sibu menta fi bet do sok nyam tra si ing nyam tra boret pi bet ento da mi la sai mi sok pho trai mi du pan dalam bet do sok nyam tra un mi sok nyam tra tadeng ta da bet si tingka un mi udieng bon pun mi sibun ki setengkah.
Tadi tak tin je blai gong. Uta ubabet hendiat unyok hendiat. Tahu bet sibun? Bet sibun kam dek tambah unyok. Rebet hendiat yok hendiat tiki mensim. Lagi bet sibun, nginyok sibun gi mensim. Upa loang apolos ubet nganga ai de ublai pensan. Mengatip ya kata kejing pensan, kejing penroi ke de jong ublai. Hendrai kata ke de kam jong ublai, men penroi men pensan, hendrai kata kam jong ke de men trestam. Tadi tang ngai butrain kerku yangi. Ngai utrain healing yangi. Ngai sin mengingi trestam kum sipai butrau la khat ngin pasubha be ublai. Ublai usngubha. Kum utau sipai ubanum pai dien no la no. Ngin trestam ngin pasubha ublai. Daga jim ketin ublai ngot pasubha la de ha u. Hai U Trai. Tiun ai me? Okay? Hey, cái gì quạ rồi. Là pasubha. Trai ong quạ yo. Tu pasubha la de ha U Trai. Un ai cái gì quạ ka donot trong phi. Bon pendap ya kecing perkat jong fi baro tak daw ngi hapan pen sobha yu taw bala tung sipai ngi. Amen. Kabar meneng keris pang we. Nong e mare. Tadahin tang kwa nong fi wat jubok kai shala er. Kanam dan jing mentoy ngi ben jubok hala er. Bang syakri ublay umdei bang syakri hala er. Dai to abeng nan katong. Bagata ka dei kabangin ya mare katkum kabadei rukom. Dia mesti marek kulmar. Tadi yang tak tin jong blai ke angro. Kumno rap ngi ban bet. Man trestam. Amen. Terain kerkui ngi kini kapal. Bang ngai sisien bangi ko ketin jong blai. Ketin jong blai kan man pa ngi. Hagi life ho nri ho sis pasha. Amen. Ngasngau kini Sngi U Trai. Ukhat ya pi. Hallelujah. U Trai ukhat ya pi kini Sngi. Aku aban duai nam ta jong fi. Pi lengok il de balai fi long kumju iskamju. Pimut pai dien no trai. Namar ki jing ki jing le. Ha ki jing U Trai ong wat pai dien kon. Ngadan. Pasubhai nga ngala tung sipai pi compare pi job na piram mata katma. Dai ta pasubhai nga ubla khat fi. Trai khat pi. Kum ki no mare. Bangi haban tristam ro. Hagata ka jing mare bangi hab mare thik kum ka tin jong blai lam da kum ta kam mentoy to ka jing long nyam ka jongi kam mentoy to ka jing long kristan ka jongi. Nadangim ya mare kat kum ka badai rukam. Niam ka rukam ki hikai laga jong ka style. Dai to ai finya kat kum badai rukam la ka tin ka jong blai. Pato ai bangin tristam kum nong rap. Bangin yo kai ya ka ki so. Trai khat ingi bangin tristam. Bani ka porin kwa ban duai. Dan na pedang jong fi ni ka Sngi la si pimpat pedang ro yu Jisu. Pimpat pedang yu Jisu ka jing im ka jong fi ka de ka lahat ka de ka kabu. Kena dia offer ke bau belai terbaik pi. Sibun ba kila pediang ia kena ke offer. Berkem simla babe. Sngi kena ke Sngi. Kam dai ke fiu snow. Ke basu jarang kat andrai ke dai ke bau belai kerana pi. Kena ke program ke jauh belai. Pediang yu Jisu kena ke Sngi. Ini dua yang tak jauh fi. Terani ke por nga aingo ia meko pa. Yang kena ke kon ke jauh meko try. Kiba sakama kini ki kun ko try kiba yat rumah ga jim ga jongki ba try nga aingo ime ko try bun sinu shaitan pun sakama andre ga Sngi ko try ki snow ga ktin ga jame Jisu me e ki ba try oi me kwa ban rong ka donut jongki me kwa ban thau thamai try na dong shadong na do shin rong kli do slajat ka ba shapo ka ba shabar try nga tip ba memen pen kala Jisu kini ki kun ga jame ki pediang ime ko try ga sngongo. Hallelujah. Ngasngo. Hallelujah. Filay sngo bun siya ni ka gospel. Nray fi kantat. Nray nga ngahit bo try. Unpanan kami findo manda ka Sngi. Fi wala sngo tat aga ka jiya lanti ka jong fi. Fi sngo kumba. Fi mla ring man sim show aga ka bakan jaman sim. Fi sngo dap. Fi la sngo tat fi la sngo luan. Sngo bhai ta bala khat sipai. Long bashlor. Wanom pai dien. Yo fi don ka jing temu wan pai dien no try. Try ong kun. Wanom pai dien ngadon yamare ru ban yamare bal ke jingai jukre ke perthai ne ke jingai ki niam ki rukam ne ke jingai jongno ne to bot phi ke jingai ke jong ha U Trai u Jisu ang ngai thu ite ke lang barat bat ki bot yanga ban nga ai ki ken ya ke jing em ke bom chikot
try ke ketien ke chong me kadai ke bala persat do man sim ba khoi balang ba ke ketien ke chong me ngyo ke jing kai ke jing sneng ba ke jing pen bai ya ke jing pen blien sha ka hok knang ba tau priu cha ublei un yo long janai ke ta ke jing le ba bha ba ro try a ba ke ni ke khon ke chong me mdei tang ba ke shu ngo shong shit ban shakri me ban ngo shong shit aga ta ke nyam ka rukom Andrei klem ke jing tip kalong len ai ki briu janga ki jotno na mar ke jing bom tip ke ye ke jing shisha try nga tip babon ki briu ki jome shisha kim pat tip ye ke jing shisha ki sakma te try aga singi ke bakhado ki nong atrai ong ami thu ifi na mar fim shimla le ke mon ke jong pa kanu mentoy ngi langi mare kat no langi ya mare kat kum ka badai rukom try bangin long ki briu ko kon try ki batresh tam kung kita kinong smart beri, kung kita kinong rap ablay, ya ka bangin treshi tam, ya ka ka ba me malapa engi bangin le, ya ka tate try, in long faithful ablay, try chisu, malakot engi te try, bangin ngay, men le ya ka tate try, malakerku engi ban long kadaw ka jing kerku, malapenem engi knang bangin laban ay, ya ka Khubor jo ka jing penem. Try day me wala pensle na marga jing pensle ga jom me kam day tang mata jungi ndrai ga day na mata ka jing shakri hallelujah adwai nga kerku ablai ini ki kon jeme we bi we agar thank you Jesus